Narum payu neoskum ka channel nam daki padba ka briu neotar. Usumbot Menteri Rambak bat Chairman jangka Regional Committee jangka West Giant Hills ubat siang balang dhar haka sing thok ding ula pentik na bala tem ya ka jinglong jingman hala pengap bala khmi lenti baka jinglong ba ai jai jai kan sawan phai hakini ki khindet singi kani ka jing pentik na klami shisen hadin ka jing klumar ka bakhe hapdeng ki pat karbi bat ki panar hakani ka shnong khapot Meghalaya bar Assam ka balam shaka jingyap jong wei unong karbi kat kung ka jing ong ba sneu ha kani ka jing jia kala jia ka jing lek ot ka ba jongki nong song shnong ka than ka jing bam pat jujia menu menuru bat ka dei ka bam don jing adei bat ka jing ya ka jia pot hapdeng ki ar jela ula pentip shaki nong thok kubor bagi menteri ramba jong ber atli ki jela kila dep ya kren bat ki regional committee insa shimrai ka e ka badei ban le ha ka ban penbet ya kani ka kam uba sneu ha ula pentip bala dep batha yaki board district baki ne trelang bagi board district na Assam mentek la kami ka jing aiding kani ka jingja kumbalong menta ka jinglong jingman kala jai jai lala bentek la kam bat kermen scam kan salong biang kumbajulong hakini hikindet sengi banwan ulong haba pentep baki regional committee kinampat rai pan ya kendo hakani ka klip mat haba kli ubak snya bha ul pensyai bakatukan ni ki jaka na khanduli syapsiar ki badan hakapot ki dei ki badan hapreng ka jingya kajia mereka ni ka jingja kala jia haka jaka bamdan satya ka jingya kajia pot regional committee jong ki artli kin sarai halor ka jinglong trai jong kani ka jaka usumbot menteri ramba ulapan pauru baki kam lejot keba lapen sange ashwa yang mentah nrei ki ladan ki jing persyang ban penti kena bakin sa sedang biang kumbajulong hadin ka jingya keren ni kwa ban penti kena bahadin ka jingya keren hakini ki sinbanwan ka jing lejot keba kan sa sedang biang kumbajulong ulaong ni lapek thu bhai kani ka kam ban penti kena baka jinglong jingman kan nam sniu shu shu laong uba sniu bha